Kubor nakaslem jong unongsan hima. Naki 100 point lai spa lai pausan kilometer ki surok ki ba penyaso shakashnong nongklau West Khasi Hills ki ba deiru ki surok ki ba shna thamai kentup ru ban siang rong nakabenta ka jingwan jong ka jingya seng sinat samla haus nam 8,000 paulai nongklau West Khasi Hills tangkumba 8 kilometer tam lalap balala ban pentrei dap hendai ki bon pat kila shusa khongreng khlem dale e shu ha ka ba ka ne kala long shisha ka jingdu nong ka ba kraw yaki pat ba nong shong shnong katika than yakani lalap da ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Lailingdo Area Unit ha ka jingya don langru kinong kit kam na ka FKGGP nong Stone Circle but West Khasi Hills District kinong yalam shnong katika than hadin ba ka FKGGP kala penlong ya ka jingjurep ha ka singining kong jong katayo uba Nestor Nongse President ka FKGGP Lailingdo Area Unit habakren hakilat pathai khobor uloong baga jingwan ban jurep jongka seng ya kiti ki surok kade hadian baga seng kala yoru ya ka RTI bat ha ka jing jurep lalap baki babun kiti ki surok kila shusa khongreng ha ka baki contractor ki bayo ban pentre kila shu shu uloong ru baki FKGGP ka kenturu ya ka tanat PWD bat kumjuru ya ki contractor ki badai pet ban shimkhya mardor ban pendepno ya ka jing siang rong ya kiti ki surok khnang bakan long ka jing mentoy ya ki pat ba ha ka juk kapor ulo ongru baka seng shan kan salet ru banya kendu bat u executive engineer ka tanat PWD Nongstan banya kran halor ka tege benta nakliang uba George Carboni Sordar ka shnong nongluai tu ulapan pau ka jing bitar ka bajure ka jing bom khen snap jong ka tanat PWD kumjo ki contractor ki bayo ban pentre ka tege surong ha ka batang hadian balakut ka sinot kita ki surok baro kila shushai khongreng uba George ulabu ru ya ka jingkali na ka sorkar lingba ka tanat PWD bala hatu kita ki surok ki debet bala pentre tang na ka benta ka sinat neban mentoy lang ki pat ba nongshong shnong bat lada delang na ka benta ka imlang ka salang ki nongshong shnong sngo bhash nano henrei lada de tang na ka benta ka sinat ka tanat PWD bat ka sorkar ka deban penphaino ya ki lan gift dit shaboro ki trai khando khnang bakin yo ban penen kamno yala ki jong ki jaka chu duna ka surak ka pet wa ka pet sing bulai bet kaji harap hier mante lalu do FKGP ngiwan ban surip ya kadai ka surak mtakasi namar kane ka surak ka jingsha kal adai ka surak ka banadu ka jingsam sinot samla ne po sinonong klau te rai hadu menta ka jingtrai la arsne menta klempat pendap bat dang bon ki benta badang sakut te kat kum ka jingyo ka jingtip jong naleng jong ka seng ka surak ka ba reu kilometer rai ka jing pentrai ka jing singrong kadang dai tang haki ar kilometer te babun ki benta ki badang sa te nakaliang jong kimuri hoj la naleng jong kontrak ula trai rai nakaliang jong ka jing singrong ki bun ki benta wat do mausolen ru klempat bu kadang long hi ka surak ka ba i kuma kadang syuti te kande ka jing sakut jong ka surak kumni kalong ka ai ka ba bu jing na ka benta ki nong sung sunong ha jing sha ka jing kmi lanti jong ki nong sung sunong ha kande ka jaka ki sunong ke bahap jong ka West Khasi Hills bat kamjuru ki sunong jong ka South West Khasi Hills te kalong ka jing mentoy ka bakrau sha ka jing don jong ane surok rai ka balong haduk menta ba de kampat long banyat te kidang don tang ki jaka ba kembang laong mane ba nakan 1 kilometer lang singrong tang ar kilometer te kamut kampat marchiteng banyat banyang te katkum ka jing kmi lanti bala don ka surok rai 4 la pan penon kam kadang bu jing hi kumba ki parasunang parathau jong kane ka jaka jungi ki kmi lanti badan ka surok ngi kentu ya kantam kontraktor bad ya ka PWD department nang ban pendap no kane ka surok namar ba hajing sha po jong banai mat arjar phulai de pendap rai menta la po so arjar phusau
tang mars teng kumne ka jing trai tengi kentu teng ya ka department kemju ro ya kontrak baun pendam kam koloi ya kane ka surong neso ina dikasnong nang klau long ba kane ka snong ma ka yang lang dan sudu kanong luai tu aga ba pat ka surok ka ba nostan ma to pada te halor jong kane ka surok milayo ka RTI na po jong ka department PWD pada hadin ba yo RTI ngisawan ban pet ban jingok ngilap kumde bat hadin kane ngisa leja kendo biang apo jong ka office ba kinsim kia ban pendam no ya kane ka Sinot kepala adep cisnem mensua. Dan nak kalian jongi kinong song snong imdon pan ong ya ka sarkar ning bagat nat PWD. Dai tang kini ki artli kimat kaba ngikum ka snong ikwa pan tha sapi ka sarkar ling bagat nat PWD. Kawai kolong ba la kani ka surok kadai tang na benta ka jing eseng sinat kepala adep cisnem mensua ni na ka benta ka jing mentoy jong ka imlang salang lada ka dai na ka benta ka jong mentoy jong ka imlang salang seng ba snano ndrei lada dai tang na benta ka jing eseng sinat seng ha pan aina ya ka keep dates ya ka lan keep dates lani ka jing ai sep ha jongi ki trash nang ya ka ni khandau namar lada ka dai tang na benta ka jing ya seng sinat kumut ba ngi ki try khandau ngi pala ai sa ka pidil sa ka sarkar ling ba ka pidil budi ya ka ni ka jing ai sum hai khandau jongi lani ka takalan keep dates de sum ha pen phaina khna bang ngila ban pen don kam na kapta ki jing don kam jongi ki trash nang khubeshpun thank you. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center